Nginya sedang no gini kejeng mani jengi hublay. Ha ni ke step jong ni ke sungi ke bakrau si mengtang ajong try. Sungi ke boleh lepen kerpang. Bangin I no ikam kejam jongi barok. Kinu ikam ke besno bak perthe. Bat bangin mani yu try jongi uji sukres. Ngap diang sobhai pi ki hep ki barit barok ki biasok lang kan diging syakuri. Hep ki barit ki bahaka balang ke jongi bat ki weda. Ki bai ton kat berngi hakan ni ke step. Ngap diang subha ai khubele pi ka teng jung try bono bi jongi uji sukres. Badangai bublei un kurkhu under rangkat bat ngi hani ka por kat bang dia senglang ban yoro dan burom ban mani yo belai jongi bulong belai ubadon war barok bat sha bangi nya chaprang ni pendam ubelai ke jeng duai ubelai ubok pa jongi ubah beneng ngai ngu yeme ku try ba ma ai ngi ni ka por bangin mani yeme hani ka step lagim la suban kiu syayeng ka bekentang jongme laman ta khendiat por andai ngai ngu ba pli ngi kalat bangin mani me yeng ki sem ku jongi rengkat bat kene ke YouTube channel jong kabalang kurku ya kene ke jeseng ya kene simenta baro angin mat ya ka jingalam jong men sembo khu jongme ba ke jing mani ke jongi kan langkum ke jiknya ke ba ubi ki ba kiu shadow khat jong di snake ke jongme ngipan ikini baro hakar teng jong try bono bono ba jongi Yesus Kristus amen. Ini simenta banyarwai kejirwai kaba sanspa khandai pun rio. Sanspa khandai pun rio. Ting shan ong Jisu ting shan ber. Berhadin jogan kejirwai ngan khod yuwe neki hebrit jong kabalang I dalam nong dahar. Benyalam haka bapuli nak ting jong belai bat haka jing tuai. Ting shan ong Jisu, ting shan ber, kum sharak rin min mit jing shai kala her, ka perthei kala dum te to ting shan, ha ka ying ka jong pi klem snow le ran. Ting shan ong Jisu, ting shan ki jong lada pi man jengun kata ngam snow pa na bonengan kumi la pinten shan hakish nong ki jong pi klem snow le ran. Ting shan ong Jisu yakish nong kendong bun jat ki jing snew shi shaki ker sao dong pop kerdu bat snow si te to ten shan hakari ka jong pi klem snow le ran. Shamin Thailand show play ke jing duai nan pule na ki ar benta na ki tien ba em ke jong u nan pule na kitab chronicle kalanong ka ba ar kalanong ka banyau ka dukhot ka ba khatsa la da ki bre jonga ya ki bla khot na ka tang jonga kin penret ya la de bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na ka lenti ba man jonki kumta te na sngok na baneng bat kan ma ya ki pop jonki bat ngan penkia ekari joki nan puli ru na gospel Yohanes kalanong ka bakap saw ka dukhot ka banreo ikintin ba ong kumni Jisu ya tho ho nga balong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde amdan u bawan hok pa hendrai tandanga tu bli tu kui ni kintin ka bang la pen snow ni nya phalang su bli ka jing duai
mang jingi ba neng say sin at trying ngawan kamajimi nan angu imi naman milong blay bakod milong blay badabe kapanay strong ba klos kben natoy pa imi at trying angu imi naman mila aingi kabam kadi kaku kasem badungi kamet kabasat maklan na angu ruyame nama beling bagi jomi at trying sala balong ni at trying milong don kan ni at trying kani kasni hibaro shisni at trying ai tra milong kina tip ni kina dan kor kina dan burong kina bangit seneng la kimi pa kina ucap tim yang la kimi pa ba yemer kunju atrai ngaroi ka pa me atrai wala atrai ki kamyo bali si makan tam jo me atrai ni chulong tam si angri chulong atrai tan ni ka video atrai angin yo ban pa ka ni ka YouTube channel ka jongi atrai kani YouTube nganget kambaki baru ki video atrai ki pe yang ni YouTube channel ka jongi atrai dot kan ni bangi atrai baki nong penyat jonga jesen kena atrai nong ket kam bat sekretari group jo atrai ma atrai jina pop jongi bat jina sni jongi ki baman la kasngi atrai dor kala mengi atrai tu pediang hun hi mami atrai kini program na do sedang jong program handu bakut atrai tu sngo atrai kini ki jingdoi badet ki jongi atrai makini ki jingdoi ki poi kali sni jongi atrai bagaimana pak teng bertiang tam bat badon botam jong try jong Jesus Christ amen Mentapat nginyo sngo ya kajirwai ke bakerpang na iwe pedi hybrid hakabalang ke jongi I Rachel S Umwi Kublai api bara keketeng jong kajinrai bangan ayanta day Jesus wants me for a son be. Jesus wants me for a sunbeam to shine for him each day. In every way try to please him at home, at school, at play. A sunbeam, a sunbeam. Jesus wants me for a sunbeam, a sunbeam, a sunbeam. I'll be a sunbeam for him. Jesus wants me to be loving and kind to all I see, showing how pleasant and happy his little one Yappy will be. A sunbeam, a sunbeam. Jesus wants me for a sunbeam, a sunbeam, a sunbeam. I'll be a sunbeam for him. Nakabenta kaburam ublay. Amen. toh ni ka porpat nginya snolem bat ka praise and worship team jong ka balang ling ba ka jirwai ki bat penrhem ki men sim jongi baranget pidan haki ngi sam ru ka barit nginya wailang bat ka praise and worship team man ruai banyero youth rai bodop nim jingi Jesus Christ tikum tangan khot ya ka praise and worship team bakanyalam yang i ki jirwai ki ban penrhem ki men sim ki jongi Badi tibaro nirwaila kajing ruai kaban trio smart trio Nilong ki ken na baren Tong ki glor nyen ten shai Hapreng jeng dum jong kap Krek krek ni ai ten shai Shine, then shine, then shine. Kom ki gloret
biru inang yai tension kaca bangi nang le tension kong ki kloret abne man laki por niai tension jing sok jing kemen kelen Hosana jam Hosana ya utrangen ya ro ngilong mau kordor ukes jing kemen kibrio baro den shine bongki kloren labne man laki por niai den shine jing sok jing men kelan den shine bongki kloren labne man laki por niai den shine jing sok jing men kelan men hen den men ta bom ju kot ji sulong kum jo baro kelaji sute em ya ro ya uble men hen den men ta bom ju kot ji sulong kum jo baro kelaji sute em ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble baro kelaji sute ya ro ya uble men hen den men ta bom ju kot ji sulong kum jo baro kelaji sute em ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble baro kelaji sute ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble ya ro ya uble baro kelaji sute ya ro ya uble ngai khuble i dalam dong dhar i balalam ngi kajing puli na ti kajing ble ba kajing tuai ngai khuble i Rachel S umwi i bala ai ngi ya tu jurwai ke bagrapang uble undorangkat bat phi uble unkur khuye phi ba phinang la ban shakri utrai jing jurus ba phinang san le maki sap kita len uble ula ai ya phi ngai khuble ru ya kapir worship team ka ba layalam ngi ya kitu kajing rawai penraham mensiam mentapat ngelapoi syakawai ke benta jong kajing syakri bakata kalong bansa skor ya ketien ke jong ublei hak ba sedang ngapan pau kajing sngokumen ke bakrau bangayo banyak benta bat kajiseng kena ling ba kene ko online worship service
pastor ngasa hani plau imani ngamis wahai pi ki hep ki barit da pi dan ma pi bron shi mani ha si sande ne pi wan parjing rawai hiamare pi rki pi kamen kapendap yangar uda ka jingkemen ban ngamis wahai kata bangaju duai bau belai un plilat no ba ngila banwan ban mani biang haki yeng ke bekentang jong kam tami pi ki hep ki barit Pila banwan syaka skul penpau syaka seng kena ba pensan haka jing tip ya keting jong belai haka jing itu yu Jesus Christ ko pro penem jong pi tenri ngangej ba wat langim yo ban ki yang maniru tenri haki yeng ke jong pi pia shimenta ni ke jeseng ban man kasengi pi duai bat pi puli ya keting jong belai ngatik bobon ki hap pi bun kamba pi dan ki online classes man kasengi pi dan ki online exam dan kita kibam yo pol tang ban le kai namba bun kampalat hayeng leng ba kini ki online classes dan dengan ngait ba de hibun kam kan dok nuru phinom klet ban puli ting jong blai ban duai how Jesus Christ ban kan mau mai pa jong phi ban long jing duai man kasngi kham tam bu blai un don rangkat bat ngi kum ka perthai hi bro kowe bu blai un penduk pendam ni jeng pang ban lor ki we pat ki ba ngin yo lat ban pendep hak je man kasngi ban kiu shika yeng ka bakantang ka jong ublay ka bentang ting jong ublay ka makwa punya slok lengkot bat pi hek bret hani ka step kalong na ka gospel kadu Matthews kal nong ka pesan ka dokot ka bakhat lai hadu bakhat riu ngan puling ni dokot ki bong kum ni pi long ka melu ka perthai ti lada kata kamelu kala belat da on pen bahapat yaka nadu kata om don kam shu yaka henrei tang ban bret no syabar bad ban yu yaka hapo ki kejat ki brio pi long ka jing syai ka perthai om la ban buri yaka snong yaka balabu holorulum limni kem ju thang yaka syarak bat bu yaka hapo kasyang henrei haka dieng penyeng syarak ti ka pensyai ya borok kiba ha kayeng tu pensyai kumta ya ka jing syai jong pi hakmat ki brio bakin yo i ya ki jing le ba bha jong pi bat yo ro ru yo khpa jong pi ubah ki beneng kini ki jing hikai ki jong Jesus Christ ki de begin syam ha ka jing tu khana ka ba paunam bat ka ba kongsan ka bangitip kum ka jing tu khana halor ulum the sermon on the mount bat kini ki kai jong Jesus Christ kilong na ka banta jongi ki hab ki barit kilong ram ta jongi ki balasan ko bakan mawi phi ba habau jisu dang don hani ka perthai pala haja stem mensua habu ya na kawe ka jaka sha kawe ka jaka ban hikai ye ki breu ya khting joble don ki hab ki barit ru ki basutnat ban let ban sngap ya jika jong jisu Christ ni kan mau tu khna rit bodan sant ligi ki pu art ligi dok ha uba bot ya jisu ban sha skor ye kai ki bagor dor jong Jesus bat ki je kai jong Jesus ki lakran ni khna kat hadu benut syu ban ai ya ka tiffin box ka jong ka bai mei jong la song sha Jesus Christ badangai ru han ka step sha skor ya khting ka jong ble ngalong tang atiar ngalong tang ka tendong mat pensawa ndai gede ktien ka jong ble Jesus Christ ujus nat bahabat punya seriem ya ka jing em jong ki brio but kiwe pat kiba ngila ban kiwe pa ki jing thau ngadong gudan ni ka perthai uji sun teng punya seriem kum kilang berat nga ngalong ablang berat babha bat phi long ki lang berat ki jonga uji su uji seriem ngi bat ki dieng ong ngembau dieng ude ban seiso kajing im jongir ka dai ban saiso uji su penseri me kajing im ka jongi bar kisentiu bar kiskut bat kumta teter bat ha kani ka benta ka bangla puli dan artli ka kai buji su hikai
Bat hak ni jaga penseriam yang i bat kamlu, atau penseriam yang i bat kajing syai. Nginya pe lengkot ini ke bentah. Kedua bahat lai ko ong pilong kamlu ka perthei. Ti lada kata kamlu kala pelat. Da on pan bahapat ya ka. Nadu kata om dan kam su ya ka. Hari tangpan berat no sabar babanyu ya ka. Hapo ki kejat ki brio. Kani kamlu kadeka wei na ki jing thau ki bakong san bah. Badia kamlu ngiyo na kaduriau. Bat na du ki por henda ki ba ompat don ki fridge mo haki yeng ki beri ki poton kam da kamlu ban kelan. Ya ki jing bam kam tam ya kado. Kenang ba ketukado kanop sniu haba la kelan mulu. Bat om tang baka penek pensap kanop sniu harga kampen bangru onda lakelan melu. Nang tandu ki por handai kinorep ki penan kami kamlu dak bakhle lang bar khendo lani bar kasbo nak bentam penan kam habat thung jing thung bag jing thung kin san kin plung. Bar ka bangi ngitep ba borok kolong bang ngi penan kami kamlu haba ngi ber haba shat jing ta mo imei habis jing ta ni himen bisa jing ta kiber ya kamlu bandla ber ya kamlu kapen bang ya katu ka jingta ni tu jing bam ka bangishet ba musi pena pe imei lani pa lani ki himen ba ki jing shet ba kiber mulu ki damar kala abang dem kamlu namar ya kamlu ru hab ban ber kat ban biang lada ber han shibun da pe ka jingta kala ibang ba la tangan ba sin pet la jaudu la ko ban ban jano bitnat ke bang ka jingta thel ka thang mulu pitang shubu sintur phem kwa shu ban bam ten reu jisu hang ni wang pilong kam mulu jong berthai wang manga ma ngilong kam mulu jong berthai kani kam mulu ka ba pendon kam kumba ngala om dan ka basdang ban pendon kam na ka banta ban penbah, ban penek pensa, ban pensan, ban penroi, ya ke jitung jing tep, ban penbang ru, ya ke jenta, ngilong kamlu. Kabo boleh labu yang iya keperthai, ngilong kamlu jok perthai, bangin penbang, ya ke ni keperthai, kumlongin penbang ya keperthai, dah ke jing ke jongi. Ki hum hab kilong ki ba koridor ba khmat jong Jisu Kris. Ujisu haba ukwab ain usaj phang ka jinglong babha, sephang ka jinglong hok, sephang ka jinglong khut, sephang ka jinglong sngur. Wat sephang ka jing sngorit ujisu ushim nuksana ki hab ki barit. Asing ujisu pen yang ya ki hab ki barit hajan jong Wang limda pilong kumbin ki hab ki barit. Pinum yo satya ya ke hima ka jong boleh ngadon ki khun hayeng ngasham ki khun jong ki long sham ben kamulu ka pun bang ka pun tiang ka pun kemen ya ka men sim jonga kadonga kemen ka men sim bagidan ini ki khun ki boret bani i ya ki ba ki kemen kim dan jing slai kim dan jing sngosi ki kemen nang ta ki jing mo jember khat jong ki dang long khut kita long senlar ki long ki sakum kamulu kabapan bang ya kani kaperthai kamulu kabalong kabakodor haduk tata nak benta jong kaperthai tikum ta kum ki hap ki barik jisu ong pilong kamulu jong perthai ngilong kamulu hakayeng ka sam jongi ngilong kamulu hakim langkas alang jongi kum no ngila ban long kamulu mon bang ka perthai ngila pun long kam lu ka pun bang ya perthai da ka jilong batip sngi jongi da ka jing kongu sneng jongi ka jing long babah jongi ka khamat ba phu samerkhi jongi shanu shanu sebangi laj hangnu habangi ngidon kapan bang yaki weipat ki baidon rengkat bat ngi Don sibun ki hab ki berit hakini ki sungi. Ki bor ka berit jongki.
kilong kum kamlu kaba penek pensa ya kajilong babha jong ji thau ji pulong jong play dat sibon ko we ka hep ko na Manipur ban ka leng ka persai kini ki hep ki berit ki ba yakhun lingba ki jing kren jong ki lemba ka campaign jong ki ban om penjot ya ka ne ka mariang ban penek pensa ya ka ji nat jong ka ya ka jing thau ka ji pulong ki jong play ngapar khat sama juki ka so bekilong kum kamulu ketu kamulu ka bakalan ya ketu kodo ban penbah ban penek pensa ya ka kanum sniu kum ki hep ki berit ru gitu ni kata ka rol ban penek ban masa ban bah ya ni kamari yang saudong saukun ngimla ban keneri ke perthai berhawe tan re halai jong jong ibenta ibadet ibangidan halayeng la sem ha plau mensem haba ngi don ngi mi syabar bangin num berat pathar bangin num biak pathar henre bangin rap nak benta ban long ki atiar ki ban wan ra ya ka jing pun khut ya ka jing pun bah ya ka jing penek pensa ya ka ne kamari yang ka boleh ula ai hangi ngimla ban ili perthai berkawe henre ga omentan ngila ban le ka jaka ka barit ka bangi idon ban pau bangilong kamlu jong perthai bat ya ka ne ka jinglong mulu jongi nadu ime ipa nadu ki nong hikai bat ki wei pat ki balasan kini banyu i ya ka jinglong batip sngi jongi ka jinglong bajem no jongi ka jinglong ka bakhut jongi ngimju it ban yamai ngim ju thak ban ngi ko ngos neng ngilong ki bakuloi banyarap lang habaton kai mei pahayeng ne hang no habaton kamengi kita borok gede jilong babha bal ngila bandon ni kita ke jinglong ngilong kong kamlu jong perthai reu jisu ong bakamlu kala ban kelablat pipilong kamlu jong perthai ti lada kata kamlu kala kelablat dae on penbah pat jaka kumlu kamlu kala ban kelablat ngala puli kat komentari heb gebret kiat hu kiba sibon kitan sibon kinong tho kiba kamla ban long bakamlu kan kelablat kamlu kan om kelablat lalu ka jung katis jong kamlu kan long hi kum tu kanom kelablat hari go bon to bri babatai ya ke jikai jong jisuki om kum ni kene kamlu kala ban kelablat lada kene kamlu kajak liano ni kadan kajing ya kendu berkiwe-kiwe pat kiwe-kiwe bagi substance kiwe-kiwe pat ki jing ber ki balak ban pen sniu ya ka ki balak ban pen jakhlia ya ka ki balak ban dilute ne ki balak ban contaminate ya ka ni kamlu lesi amdai bakan melat hari kan sniu kam don su ya tu ko bor jo kamlu bal ada kamlu kala jakhlia kala sniu dan ki ong teng kamlu onda kala jakhlia kala sniu ka kelayong no bal da long kum tu omlong su ban ber ya ka jinta kala ban pen sniu pen ban ya ka tu ka jinta kitan ki ong kumta tika bahaba syubrat no ya ka ti uji su ong mangi ki kristan laki hab ki barit na ki basan ilong kamlu jong perthai bat khat ba ngi dang it yau Yesus Kristus kat bangi dang syakri jurit makasngi kat bangi lek ka manju man kasngi bat ngi pen pau syaberthai ya ka jelong babha jongi deki ktien mangi kren deki kam ki bangi lek kat bangi dang la ban lek komta ngin long kam lu jong perthai tihan rela ka pa ka por bangal su thaj no ngi thaj ban em tau Yesus Kristus ngim le ya ka manju Kristus ngi le persya ye je kai jong ting jong belai ngi le halaka jong kamon ngi kham i je perthai ban ya ka bangi i yo belai dei hang ta ba ka jeno kristan jongi kan belat no bar bakan belat no kam don jing mut su ka jing kristan chi sin bakala belat namaru jisu khot jengi bangilong kamlu ka bapen bang kamlu ka bapen nek pensa kamlu ka bapen san kumbaki ber hakasbo ikjing thung jing tap kata ka de su kwa yang apa pila dangim la ban le kumta ngin kejilong kesan ni kan kala belat no but ngim don dor su te kumta kat bangi nang san dok ngilong heb gebren kan mau bangilong kum kamlu ka bapen bang ka bapen tiang ka bapen singam ya berthai bangi di ban san kumta
hadu baginda he bagaji ingkerstan jongi kam di ban blat lanu ru kaba arpa ujisu wong phi long kajing shai jong perthei nolor mi long kamlu ngilong kajing shai jong ka perthei kajing shai ka open shai ya ne perthei ujisu wong kumno hang ni wong ya kajing shai omla ban buri lani ka shnong kabala bu holor jung lum omla ban buri hi pet nang nunur phani i ya kata ka shnong anta ong jisu kim ju thangai ka sharak bandra thang ka sharak ban bu hasang ka sharak ka sharak ka ba haki porn dai men suang ni kasi jungi wan mentas nong gendong kita ban kam ka sharak ka bagi the da kom punya sharak dan berdon bu sai entah ku balawi ang tu kisah penme bahkan ajing syai tani mentah ngi penel kam haten ki bombeti mo haba kelip laj ngim ju thang bombeti bantap pari bombeti do khiu lani tap da kasyang ketu ka bombeti kan selip no bakam don jimut i ban thang bombeti bat bangi thang bombeti ru ngim jubu hamadan hanreng ibu ha ka jekap kham halor ujiswo ni ki bu ha ka ding penyang syarak kena bahkan pensyai ya ka kamera barok kowe tendengi mentangi don kalat mo kitang on you switch kalat kalame ban ngi tang slip light ngi song bamatla ngi mi e shu ni nem nama kata kajing syai ka long ka koridor ba kade kajing thau ka baning kong na kajing Jesus ka jong ble habo ble upon long ning kong ulat thau ya kajing syai ka long kam hadu kata-kata bodu ong memangiru ngilong kajing syai jong berthai baling ngilong kajing syai jong berthai namar bangilai opediang ya kajing syai jong ka gospel namar bangilai opediang kajing syai jong gospel duduk bagi missionary kilawan banyalap sini hari kasi jongi ngilai opediang ya kajing syai jong ka gospel haswa bawana gospel ngidang im kajing dum kapop bakajing baman kakak dum ya kajing im jongi dan rei habak kelawan ke gospel habang ngila pediang Jesus Christ ngilong ki hun jong kajing syai balki hun jong kajing syai kamut ki batip ya ka ktin ke jong blei bakalong tang maka kabor kaban ayangi ya ke jikai ki bokodor ki ban pensyai ya ke jimut jemur khat jongi ilong ki khun kajing syai namar bangila pediang yo Jesus Christ ubo ongang along kajing syai jong perthai kumpa mo ulong kajing syai jong perthai ukwa bamanga ma phiru ngin long kajing syai jong ka perthai bad bangilong kajing syai jong perthai hangnu bangi don ngi pen syai yaka lada but dak wi ktien lesi ketuka kajing ruai khoros ka bagi sat ban ruai ai jing babari ujisu on ihanga ai jing babari ujisu on ihanga let the beauty of Jesus be seen in me kum longin long jing syai jong perthai ngin long jing syai jong perthai dah mengikit ya kajing babari ka jong ujisu ha kajing im ka jongi hangnu bangi don ka perthai ke bani i ya kajing bahabriu ko jong Jesus Christ limda ka perthai ke i ya kajing bahabriu ko jong Jesus Christ ha kajing im jongi kumno kan i ni kumno ka perthai kan tip bang ilong ki khun kristan bang ilong ki khun jong kajing syai kawai baka jisu so jakai kalong ba kumbau jisu ong kim ju thang ka syarak ni membeti bantap da ka syang reki bu aka jaka hakadim ni syarak hajaka khamalor baka pen syai kamra mangi bagi long kristan ru ka long kristan jungi kam dei tanah ka menta jongi hi nam ta ka jing montoy jongi hi hanre ngilong ki khon jong ding syai ban pen syai ki wei pat ki badal sau dong jongi lalu hayi ngasem jongi syaban nak yang kimlang salang ba ngin pen syai yang je syai ke jong Jesu syaki wei pat bat kam ngin pen syai kita ke jing syai uji su ong kum ni thot bakan riau tu pen syai kum tai ke jing syai jong pi khmat ki briau bakin yo i ya ke jing le babha jong pi bat yo ro ru yo khpa jong pi ubah ki beneng ngin pen syai ya ke jing syai ke jongi da ki jingle babaha ki jingle
babaha. Barangkai nadu badang red imei ipa hikai pi hadu anadu hayeng ni habi banjir skupen pau bangin le yang jin le babaha. La banjir kerteng sibun ki bangila bandai babaha. Kajing long batip sengi ke de jelong babaha. Kajing long bakongo sneng ke de jelong babaha ban benbut me ong menne sipang kamlu ru ban long tip sengi ke de jelong babaha. Nang ta ban kongo sneng ke de jelong babaha. Nang ta ban it ban kiu syaji syari mani ban mani ublei ke long babaha ban puli ting jong ublei ban duai haji su ke long babaha nang ta ban it ya barok banum ya perlok ya men ya parai mei pa nang ta bangan num shun ya no ru bangan bangam snat ban kan sni wiki we bangan num bisni ban pui hon wiki we bangan num thok num syukur kita barok kide ke jing long babaha pi heb ki badet ngatangi su thu bangi hak berthengi ton kam ki para beriau deh ngim lamat ni marwe mo ngidon kam ngidon imei pa ngidon ki men ki para ngidon ki perlok haskul ngidon ki perlok hajeseng nang ki bangidon kam ya ki ngim labat nem klem ki nang ta pilet teng teng pi be hasurok kita ki dukan ka ba kita ki beri bedijing dia ka bang ngidam ngaban thiet na ki banyo ujur banyo ujeb ni banyo ukhau ngidon kami ki wei pat ki para beriau. Bat habangi donan ni perthai ngi di khun jong jing shai bara perthai don sibun ki we pat ki ba la ban ri khun jong shai lan ki bang pat itu Jesus Christ nang no ki i Jesus Christ ki i da ka jing le ba ba ka jong i bagi long ki khun ki jing shai bagi long ka jing shai ka jong u Jesus Christ tikini ki long artli ki jing kai ki ba ko bu Jesus hi kai na ka banda jong i ki banget na ka banda jong i ki hep ki berit nam ta jongi ki balasan norwa semen sim ong ngilong ki khna baret kum ki khlor ngi ting shan hap deng jingdum joka me khrik khrik ngi ai ting shan kum ki khlor ret habneng man laki por ngi ai ting shan jingsuk jingkemen keleng ngilong ka jing shai kum ki khlor lagi long hap ki baret ngilong ki khlor ki baret re ki ba ai ki jing shai ki ba ting shan bar bangi ting shan mangi ong jisu kaperthei kan yaro yukpa jong phi ubah paneng haba ngilong kamlu ba kajing shai jong perthei da kajing im babha kajong babha jongi kaperthei kan yu iyengi ba kan yaro yukpa jongi ba meneng to bliun kurkhu ye phi ki hep ki barit yang ilang borok ki biaso ni jeseng li ba ni je kai ki bo jisu hi kai yangi ublay nam tagapurom jong u. Amen. Ngila poi se bawai jong ka jing mani ka jongi ya ublay ya ingu ublay baldon kat ban gi do ko pasdang har bawai jong ka ni ka jing syakuri ulin kur khu gi no simenta borok rengkat ban ka tim ka bun bit mbiang ya ka ni ka online worship service. Ngin pen wai no ka jing mani jing ublay kejar wai ke bahan riu spa hen riu ngilong ki khna barit kum ki khlor ngi ting shan hab deng jing dum jo kamiet krik krik ngi yai ting shan bar hadik ni jir wai ngin sepen wai ya kan ni jeseng ngilong ki khen na ba ren kum ki klor ngin ten shan hap deng jing dum jong ka min krek krek ngi ai ten shan teng shan kum ki kloret hap deng man laki por ngi ai ting shan jing suk jing kemen keleng krip krip kumba ki klor kan ba shat bian ki pen ngirungin nang yai ting shan kat shabangi nang len ting
shanteng shanteng shan kum ki kloret habneng man laki por ngiyai ting shan jing suk jing kemen keleng kum ki kloret hasun beneng langit raini lekai bara borngin yai ten shan sha jing sniungin pai teng shan shan kum ki klore habneng man laki por ngiyai ten shan jing suk jing kemen keleng Hosanna jam Hosanna ya utrangin ya ro ngilong mau kor dor ukres jing kemen kibril baro teng shan shan kum ki kloret habneng man laki por ngiyai teng shan jing suk jing kemen keleng Tengahnya wai. Ublay buk pa jengi ubah beneng. Nya ingu yame ku try ba it. Ba mel dorongkat ban ngi hene kapur. Kabang layo ba mani ban shakri me. Ban sha skore ktien jong me. Ai ba ktien jong me. Kanyo jaka gitu nut hagi men sim ada ki jimut jembor khat ki jongi. Kam dam ki hep ki berit ki beso alang ba ngi jing shakri ki jongi. Ba ki jing mani ki jongi me. Wallahi yang ini daging kerhu bahkan saya tam kerja mekut rabi it barang bawai no tu airu bahkan jeng kebedak biang kejung try jeng Yesus Kristus kejeng it kejeng ubelai kebana bam cukut lem bahkan ceslok kejeng mensim bahut kejeng kerhu nalai ubelai kin lok rengkat badngi kejeng kena jeng balang ki hep ki barit ki badan hani kari kejengi badak keleng setlak pertai ki ba it bamani ban syakri Yesus Kristus na do menta bat seduk ku bam cukut ru amen.